uba Rani Maring naka shnong Pahmbirthem na Riboy district ubadai ubadon kasap shna jingshna ya ke jingput jingtem tenrai na du snem ar hajar kaba ulayo ya ke jinghikai na kilongshwa manshwa menta kasngi uti urangba ulayo ban pdiang ya ka khusnam kerpang balasam na ka presiden jongkari India ka Drupadi Murmu halor kisinyang ki benhei ki bala penne pansa halor ki tiarput tiartem tenrai na Riboy district ha ka jilla Meghalaya Kajinyo uti rangba agate ka khusnam balasam da ka presiden kari India ka Drupadi Murmu kalalong shisha ka jingsarong ya ka Riboy district bat ya ka jilla hi barok away kane ka khusnam kaba ulayo pdiang mentakasngi ha Vigyan Bhavan ha New Delhi na kakti jong ka presiden kari India kadai kabala tip kum ka Sangeet Natak Akademi Award Akademi Pushkar jong usnem ar hajar ar pusau ar hajar ar pusan kane ka jingyo ya kane ka jingithu banyo pdiang ya kate ko khusnam na ka sarkar India lengba ka Ministry of Culture kabade halor ka jingdon benta ka bakrau kaba ulala ban penne pansa ya ki jingput jingtem tenrai kiba ulashna hi dalade Shri Rani Maring श्री रानी मारिंग को मैरिंग बोर्ड वाद्य निर्माण के लिए वर्ष 2025 के संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया जा रहा है श्री रानी मारिंग श्री सुशांत कुमार महापात्र